Hakane ka film sapang we kun nang rep baduk bala kendu ya we kun kulai jadu bat naduk kato kasni ka jing im jong u kala kala hakapor ban mat subun teli ki jing sa jing tenju haka jing im ban haka bakadu ulai job ya ki baro ulayo ru ban long ku muslim na ka film apon da music road Kubli cibun ya pi ki bawan pe ya kene ki video na ka benta ki video ki batan mai sampai subscribe ya new channel but press auto bell icon kubli cibun ha ka bas dang jong kane ka film long arngut cipralok kila lech sakawe kari banwat ya kawe kamar bakordor henry bakila poi hangta kimsem satia ya ka penban kisem da kawe ka balong ka bathlip ka bomdon ai henry ha kata ka por kata ka deulanong kala khngut namar kata amde sisa ka deulanong udai penban ublu wiru barat ba balasate sa khum da ki kenjri bun snem te hakawe ka mit kawe ka kulai li jadu kala her bat kelas te hakawe kalangka ko bakala no sadin ya ka jingsai ba pernai hadu kata henry haka step babun haba utrai jong kata kalangka ulayo i yaki jingjulor jong ki jingthung jong u ula kem ka jingbitar kumta ula khot lai ngut ki khun jong u baki dei ban apmit ban pej perman badai mano balale dusmon bala pensniu ya uko jong ki henry laong baki henmen bat kilasim kabu penban ya ki jingbhau para hakaba kila khinyet penban ya kata ka kam sau para barit jong ki ba ukur teng ujon ru da ka jing penban se ulahap ban sim ya kata ka kam balaong ujon usepting ya ka jingdum kumta tang ban nyok jingchangi ru ukpa ujon ulakut jengmut bat mendep ya kata kakam bat ha kata kami tang ban penlin ban pensengai nyalade ujon ulakren bat uwe unai pilang bat ulayo ban kem ya una kata kalengkha henry klempoi perkhat hapdeng ka jingdum kamit ukulaili ulawan biang ban ste ha kata kalengkha bat klempoi perkhat ujon ulayo i markmat bat ukulaili tang mario i ya ujon utau kulai ulamut ban phetno henry ujon ula kawang sebak dau tulai harendang jo ulala ban i kendiang ya ka chnau jong u bat ulayo iru ya ka mengi bakan bat mi nari mingi kumtau jon uladap da ka jing siau pher bat siau phla namar menno ru bat ju mudur ban yo i kum kata ka clip mat henry tang sipang por nadong sadong kala lut haba ujon ulahap bat ukulai ru ulahap hakawe ka thli haba ujon ulayo i ya ukulai ulajan ngam jelop ula isen ya ula patan da utlai ban nyarap bat pelai im ya henry ucem penban kalong sisia kabae bantan ya marwe nama ruta ukulai ulong ubahe bat uba ratba kumta ulate da utlai ka sentem bat ka jingrap jongka ha ka bakhadu ulala ban se ya uta ukulai sabar bat ujon ulalau no ya telai ban pelai im no ya ukulai uladap da ka jing siau komen ya ka jing isen jong kumta ula kular kan om persniusu ya ka lengkha jong ujon nangne sakmat bat utau kulai ulalek no nangta ujon ulahap ban supek ya ka jing julor ya kata ka lengkha ularai ban siu no dalade ya ki jing lut jing san baro henry ha ka step babun ujon uladap da ka jing kentin ban sem artli ki kulai sim ki bahe bat ki baksa ladon haka sem jong penban katba ujon udang pek kai ulayo siau ya ka jing sawa badon manore mano balawan sajan jong henry ujon haba ulasim dau pro bantur sajan kata ka jaka bami ka jing sawa usem penban uta ukun kulai ubatip kerteng ufut ulaya thu ha de ukun jong kulai li bai siau pha ha ya kita ki kulai yong kum kada ka jing siangu naka benta jingle pha jong bakala pha ru ya saka perthei naka benta ban senran bat ban nyarap ya ujon ladadon hakano ka jing henry hakata ka por ujon ulayo siau ya kupa balak bertem ya haba ulayo i ya ko jong la julor lut kumta hapdeng ka jing septing ujon ulasong hajrong ufut bat baro arngut kilapet wud na kata ka jaka henry kilapoi kampaji na kata ka jaka ujon ulaong ya ufut ulaklet no ya ukulai yong hapuk kasem namar kata uong yam tau don kam ya ki kulai kenang ban yok bandi ban yok pisa kumta ufut ulalek jadu biang sasisin ha kaba jingkhot jong ulala penpoi biang ya ki kulai badon hasem katba ukpa jong ujon pat ulalek pik lengo ya kita ki kulai kimdon su hapuk hakasem bat mentau ujon ulai alam ya ki kulai yong ban lek terwadi no ya ki henry haba kilarung saka zakat ye uladon sibun ngut ki bru bakot banthit ya kita ki kulai henry ujon ulpat umsem ladi satia ya ki namar haka jing lalot ukwa ban yok pisa kambun kumta haka bakadu ulapoi penban terwadi ya kita ki kulai hawe ubru ula kular banthit ya ki hakador barem utau de usim batang marung hakaying sim usim ulayap bit bat ihun ya kita ki kulai kumta hakata ka jaka baunthit ya ki kum ubru badon burom henry usim pat ula phak kne penban ya kita ki kulai naga kti jong ujon bat uong ba umla ban ngi kum unong rep baduk
kum mau don ya kita ki kulai baremdor haba ujon ula du no ya ki kulai ba sem la yo pisa kum tau la phai biang sa ufut ban pan ka jingerap nau bat ufut ula khot biang sai sin ya ki kulai bakin wan sa u henre hagata ka per kila pathat bat patharu ya usim ula sa kenting sa jerong ula hap sendon halor wata hang tau usim ula bitar hadu kata kata henre ula sukun ya ki jing bitar tangman laik na ka jing po ben hakmat ki baik ba bat mentau jon ula terwadi ya kita ki kulai jong u hakador ba he henre usim pat da ka jing penban se ulahap bantit yaki henry ki chakri jong sim ulai thu haba kini ki kulai ki don ya ka jinglong bakin phet biang sa utrai jong ki kumta usim ulakhot rengkat no yaujon saka ying sim jong u ula terwaru ya u baun long no kumuwe na ki sakri badon burom jong u haba ujon ulayo iya kata ka kabu da ka jing siang men ula prieng ya ka bat nadu kata ka sni ujon ulas dang ban paunam bat barok ki bru ha ka snong kilalek bat yaro ya ujon ude ubru badon ya ka bor ban ya kren bat paseo ya ki merat haba usim la ya siang ya kata umla satya ban sengap ha ka ba ula bisni bat ularai ban kem bat ban pensitom no ya u henry ya menta umyo satya ya kano ka dau ka babiang ban pensitom ya u henry haba we na ki sakri ula jing mut ya usim bade ban pha ya ujon ban lik ban kem ya ka simding namar utip ba kata ka de ka kam ka bae bat ka ba ma hadu kata haba ujon unyap sendon lada umle ya kata ka kam ba usim la yo siau ya kata ulakmen ularai ba un pha ya ujon ban le ya kata ka kam ba ujon ula yo ya kata ka kam ula lek ban ya thu ha ufut henry ufut pat uluong ya u ba kata ka long ka kam ka bae bat ka ba sniu tam hadu kata namar hadu menta pat omdon satya no bru bala ban kren ya kata ka simding henry ujon pat chom las ngap ya u ha ka ba ularai ban urlong ya kata ka kam henang ba unyo ya kanam jingyaro na kinong chong snong kumta ha ba ujon ulas dang ya ka jingye lenti jongki kilade ban rung leng ba ya ka we ka lau ba lausan bat mentau ujon ulade ban lek he ya we uso ot jadu na ka benta ban rem ban pa ya tau simding henre ha ba ujon ulabat ya tau so ot ha ka kti ula ibang hadu kata ha ka ba ula thmu ban bam ya u henre ufut ula khang persya ya u namar ong ne u ot udon ya ka kabuk bat ka bala ban penbuat pat penyo thia ya uno babam ya o kumta baro arngun kilap teng biang ya ka jingye lengti ha ka ba khaddu kilapoi ha ka jaka basong kata ka simding bat haba ujon ula bret ya kita kiso ot ha kata ka jaka ula re no ya lade ha ka we ka kending hadin kato kat ne por kilai ap ha ka ba khaddu ka simding kalami napo usiap bakala sim ya kita kiso ot kalastang ban bam ya ki henry kat ba kadang bam ya kiso ot ka simding kalabu ai kalale chongsit henry ha ka ba kalalap ya ujon bat ufut kidang re hangta kala thombor bat ban penyap yaki henry yakini ki arngut kilalai nakaksan hakaba kilai rap ya iwe ban kasim ding kala thang bat kala penplu ya baro kawe ka jaka henry don bok hakaba khatdu usoot ula kre teng ba kasim ding kala yo the bat kala kelon hamadan badai hangta ujon ulayo bante no yaka dau kenjri bat haka step babun kasim kala trot bor bat kalayam bat jaumat bat food ulaya thu haujon bakane kasim ding kala du borno bakam laksu ban kelading ladadon mano batte bat khumyaka bat ujon ulaya siau ya kata ula isne ya ka ulalang ro yaki kenjri batte yaka badai hangta kasim kalayo bor biang bat sasin kala simding barat ba kala hersoi sasahid neng henre kat ba kadang kiu sabdeng kala penhap yakawi katap yang ujon ula sim yaka menta kasim ding pulon no ufut ula ang ya ujon bakalade kapor yaki bakin pet no omde su ban ya phai chnong ba usim unsa kem bat pensitom ya u henre ujon pat chim las ngap ya u nak ba uang unlek no cha chnong ban ya thu ha u im ulayo ban kem ya ka simding henre ula plai biang ya ka ba kene kata phiam bangalayo kan long kum ka sakhi ban pensai ya kata henre ba ujon ula poi ha khasnong kala je thik kum ba ufut ulaya thu ha u akaba menta ujon ula sakem bat sa pensitom henre ha kata por ujon ula pensan ya lade ba ulaya thu haki ba ulayo ban kem ya ka simding henre uong ba ula pelait biang ya ka namar ba uisne ya ka ba usim bat kipet ba nong chon sonong kilayok siau ya kata kim chem lai ngai tatia ya u ha ka ba ki ong ya u ba usuthok bat jeler ya ki kumta ha ka ba la kentiu no ka serti ka banep na ka benta ban krai kli ya u ka simding kalawan mi hangta ban yarap ya u ha ka ba baro ka sonong ka we kala thap lep da ka rong ding pat menta baro kila kemen bat yaro ya ujon namar ki ong wat ka simding ru kala ko ngu ya ki jingkhot jong u kumta da ka jing ban se usim ulahap ban pelait no ya u bat ha kata kamit usim uhap pelong
ya ka jing wa ka ba he na ka benta jong u namar ki bru ki la khenya u ba ude uwe ki riuslur na ka snong henre alendet pat usti muladap da ka jing bitar ka jing bisni na ka benta jong u kumta ha ka sni babun usakri jong usi mula ai jing mut ya u ba ha ka ne ka lenti kin pha no ya ojon ban le ya ka we ka kam ba juat bat lada umla ya kata te usim un penyap no ya u ba kata ka kam ka long ba ojon ban le sau ya ka kun sim basong basa halor ulum thain aba usim la ya ya kata te ula sia hun namar ba utip kata ka long ka kam ka ba juat tam namar kata un sayo ya ka daw ban penyap no ya ojon bat ha ka we kasni usakri jong usim la berta ba ojon ban pendep ya kata ka kam ka ba juat re ojon ru ha ka jing slur sim la kentai ya kata ka kam henre da ka jing siang sarong ulami nasnong an le ya kata ka kam henre baro arngut kila dem ngon la ka kli kila le hap hau ta ulum ha ka bakat du kila poi hajan ka kun sim henre menta ki sem baya kerdop jong kata ka ying klaset put dau tha barben bat haba ujon don lat su ban penbra yau tau tha henre ha ka bakat du ulala ban pelai yau tau tha da ka jingerap jong ka thap yang ding ba ulayo na ka sim ding bat mentau tha ula prabat ula urlong ha ka ba fut ula sakit lang ha ka ula hap na jrong sapo henre don bok ula lai im namar utha ula sop ya u baro siren ying ha ka we pat kaliang ubat ujon ula rung akam ra thia jong ka kursim ula penitu ya la de ba ude unai khat sau senyau balapha dau sim ban le sau ya ka henre ka kursim kala kentai ya u ba ka ong kam tre ban ya tho bat u namar de uruk slur bat nang ta ban penjur ya ki jing slur jong u ka kursim kala rengkot ya la de sapo ka tha ba ujon ru ula but nadin jong ka ban nyarap ya ka ba ka kursim kala yo iya ka jing slur jong u kala penyar no ya ka sopti ban hap saki jai henre ujon kumle bit ha ka ba khar penban ya ka sopti jong ka bat menta ka sopti kala light bat baro arngut kila hap jrain sapo bat karukom ba iserke henre ha kane ka lenti ufut ula yarap bat pelaim yaki ka ba ula le jadu bat penmi sijur ki thapnyang barit bakit yaki ha kamet jong u ha kata ka mit baro laingut kila thia mit ha kawe ka lau ba swa bakin mi yalam no ya ka kunsim ban phet no ya lade ban pelai ya lade na ka ti jong sim henre ujon pat sim la ko ngu ya u ha ka ba uang balada long kat balong unlek penpoi ya ka kunsim ha ka ti jong sim ha ka ba ka kunsim kala yo snyau ya kata kala kendit ban sem ba ujon de sisia usamla basidau bala ban sanye ubaslur kumta ha ka step babun baro laingut kila poi ha ying sim ki pet ba kila risa ban pediang siau bhaya kom uruslur henre usim pat hak ba ula yo i ya kata ula ing ka donut da ka jing isi da ka jing bisni ya u henre ha kane ka lenti ru da ka jing ban se ban pediang ya u rengkat bat ka jing ai siau bha ba rem dor ba henre ha kata ka mit ujon la su ban set ya lade ha ka ba ula phla ha ufut ula ik pelat ya ka kunsim kumta ula rai ban le kendu ya ka ha ka ba ula ra kum ka sentiu hakti henre ka jing ya kendu jong ki ula sa pentut hak ba sakri jong usim kila rung ha ka kamra ban pha ya ka kunsim akan jit ya ki sopti na ka benta ban le kendu ya usim kumta ka kunsim kala phong ya kita ki sopti kala dei ban ying ha khmat usim bade hang ta kala yo jing tip usim udon ka jing thumu ban ya tho no bat ka kunsim kala yo jing tip ya kata kala siau jelep nama usim ula dei ubatan men baya rengkat rasa bat ukpa jong ka kumta kala thau no da ka buit tang ban lai na u ha ka ba ka ong kat kum karukom jong ka long ying jong ka baro ki jubat ya ka jing rai tang ban ya tho bat u bru badon ka we ka sati bapla henre kata ka sati ka de ka bala hap sakman no hapo durio ba usim ula yo nyau ya kata ula leng a bat pisa ka mensin kumta ula khot biang sasin ya ujon la pha ya u ba udei ban le wat ya kata ka sati bala sakma ha ka durio bat ha kata ka mit ba ujon udang thia apdeng jing leng a ka mensin ufut ula yo i ya u uwe dolphin ba he na ka sim beneng ba hap ba ufut ula wat ya kata naus new benail air haba khaddu la yo ya ka jubab ba ka sati ka don hapo kpo udolphin barat ba badai bala kelas ka de lonong bat ha ka step babun dang step perngem ujon bat ufut lasdang biang ya ka jingyai lengti jongki henry haba kilalap ya ka vir ba krau kisem ba ula sate sakum da ki kendri namar laong la slem slem ba kinong ya ling kila khum ya u da ki kendri namar baong ba ha ka por wir udang khna obompoi perkhat la le songkai ha ki ling henry klempoi perkhat la yo ban pengam jelop penban ya ki namar kata kinong ya ling kila kem ka jing bitar kila te ya u hangta sitom henry menta wir ula rang ba ula siau ba be ya la ki jong ki jing le hangta ula siau si ula jau ki umat habau jon ula yo i ba wir ula jau ki umat ula yo ya ka we ka bui ka ba ubat ufut kila rung leng ba ki thluk mut jong wir bat ba ufut ula senrut da ki thap yang ya ki thluk mut wir ula yap nge hadu kata kata ha ka ba ula pathat lut ya bor ki kenjri ki balate la khum ya u at menta wir ula la lu ula dap da ka jing siau ya jon
ujon ula ai syau bhano ya u ya kata kasati bat mentai kilayo ya kata kasati bat baro arngut kila rungtuk saka ying sim ban ai kasati haga kun sim henris nyubok usakri jong sim layo iya u bat ulalau lembat ki lamare ban kem no ya ujon bat bahami kajing yak hiwin haying sim usim la kendit naka batia bat hang tau lara dakasiloi lamare persya kajing khangit henri hakba ulayo iya ufut ula set no ya ujrain dakata kasiloi bat ufut ula hap sapo hakwe pat kalian kila kem bat bandino ya ujon hakba kila pengat kendon ya u kum ubriu balatmu ban kidnap ya ka kunsim henry mentau sim layo ya kasati ulatmu ban nyetok bat ka henry ka kunsim pat kala tau buik biang chasin hakba kala ong ya usim haswa ban nyetok bat ka ban pengkhuj ban warifai ya lade da kaba ude ban sum ya lade hakaba kilai teliki kiu ki badon ya ka kaba krau ka kaba dai tha bat ka dut kaba khluj hakaba usakri ulayo ya ka jingtip ya kata ulai jingmut ya usim bayo lese kata ka kam kade ban ka jingrem jong ukum ta ulai jingmut ya u baude ban phaswa ya ujon ban le ya kata ka kam hakaba omdon jingta ya usim ujon unle ya kata kam bat kane ka kam benta kalabu ya ka jingim ujon ha ka jingma henre ka kun simpat kala le ya thu lapa ha ufut ya kalat bakin lak penduk bor ya u da ka khluj bakin bread da ka sati ha ka khluj bat ban bread ha ka thap miang ding ka dai tha bat haba bread dau sentiu jong ka yap ka im ha ka dut ka ba khluj bat yau tau sentiu kin yo nari bakut du jong ka perthei bat mentau fut ula siau thu usem jing e ban yo yau tau sentiu bat ki thap miang jong uru menta kila mensau na du ba ul la sa set house im kum ta tang ban pelai im yau jon uko lamare state hadu kata ha ka ba ulat thang khamo thang waje haba bun ki khet henry hakaba khatdu uko ulapoi sakari bakut du jongka perthei hang tau la sem yau tau sentiu henry haswa baung khe yau layo jingtip bakan don kajing mana bau no bakhe yau tau sentiu un samat ya kajing yap henry naka benta ban nyerap ya lau jong pralog ufut ula lekno ya la kajingim bat haka step babun usim la khot yau jon bat uong ya menta bau de ban rengkau lai teliki kiu khnang ban sai khuj no ya la ki jong ki pop baun long balai loi kumta haswa bau jon ur rengkau ha kiu nangkong ula siau thu baun sayap kumta ula phla yala ka jingik haka kunsim bat uong yaka naka benta jongka unle yakta kakam haswa baujon unrengku haka khluj ka kunsim kalabret yaka sati hapu kiu bat ka khluj kila dok borno haswa baujon urengku sau kiu baar kasim ding kala penhap yaka thapnya jongka hau tau kiu bat ka daitha kala du borno khadu khatwai haswa ujon urengku hau kiu balai hakta por uko ula penhap yau sentiu ba kadut ba khluj kala du borno baujon sem layap henry ulami nangta dau bru bathan mai hakbau la kala durba bru habau sim layo iya kata ba uru lakwa ban ba bru ban samla biang sai sisin kumta da ka jingbit ula rengko ha ka tham penban pause ula sa kut penban hatnam bat kum ka jingsa pensitom ula sakit ha ka le raba ki paj ba kilayo iya kata kilar kibeng ya usim babit baki ya ro penban ya ujon henry ujon bat ka kunsim kila lengok ban bau fut ula ja omdon su bat ki henry haba kila persang ban wat ya sem penban bau thiep penban hajrong uplang ula ap ya ka jing yap kan wan ban sauno ya henry haba ka kunsim kalayo iya kalai thu ha bakat ka jing mana ka dei tang ka jing tenju ban tenju ya ka jing sulur jong no ba khe yau to usentiu bat mentau jon latip bade namar ka jing len lade ufut sem laj im ula kudup ya ufut da ka jing kemen ba ula syok ngu palat ya ba ula pelai im ya bat haka bakat du kepej ba jong kata ka snong kila kemen bat kila risa ki kwa ba jon unlong no usim jong ki bat ujon ru ulap yang syau bhaya ka jing long sim da ka jing kemen ba ha ka ba kila pendep ya ka jing ya tho song kurim baro arngut menta kila sensar ya kata ka snong da ka jing suk bat ka jing kemen Kublai Cibun tenga kerpat ya kita ki pralog ki bapik yau ni channel jonga ki bompat dep subscribe te sayang wa subscribe bat nyon nyau tu bel icon badan hang to nang ka benta ki video ki batan mai pin sayok Kublai Cibun